Te prolog hagane ga video part ko ang kumne Pyni Kata ga Jingkambor upo Halor U Blei te ngan Pyni ga Jingkambor chong u namar hane ki ong don ki ba ong pa Pyni te ngan Pyni te ban sang thu yagane haban lai chwa hang ne kitab jong u Daniel kolong ga ba nyo ga khot ga ba pusan bat hang ni lai thu lupa ga Bible ba shaphang ga jing kren jong u ga jingkam jong u ga jing pynkhraw jong u kolong bet ko ba ga Bible kong bat un kren ki kitin ki ba pyrshah yo ba khli tam e bat un pendu ya ke ko chung u ba khli tam e te ka jing sansar jong ne ga reng ga baret ya ka ba kla sansar haka history ki ba bon ki kristan ki ba shisha ki la yap bat ki la sha pan sitom bat ka ne ka ju ka reng ga baret ne ka jing sansar jong ka aga kitab jing pan pauru la ya thul pa ba kan ya lap ya ki ba crow bat ka jing kren beiñ Blei bat kan sansar don bor hagita kiba kongu U Blei lene kiba sumari ga kum jong Blei te kene gre ju ka hima ya ka ba ka Bible ko ang bakan sakren ki ba crow kan ya lapik ki ba crow bat kan kambor halde bat pyrngkat halde baru Blei te kene ko long bet kumbale thulupa ka Bible dai panga shu thau lene shu antat hande ada pilai pule ki history lene ki jing thulupa ba pandep te pin lap te hani na mynta ani kalong ba kajingkam jong ki lene kajingkam jong ne gareng gabarit ngan try pitip ke kita gareng gabarit kajing sansar jong u pof lene u pepasi hani ki kamba ni pat ya ka khandeu ya ka jaka jong U Blei ba crow bor te kata kalong kajingkam jong ki ba ki ong ba ki pat ya ka ne ka khandeu ka jong U Blei crow bor te kata kalong ba ki kam kumakam usaitan haka to kapor ba open show ya u Jisu ong ba lama me mani yang ngan ai ga ne ke baroh mat ngan ai ga ne ka hima jong ne ka pyrthei ndai u Jisu u khlam ko ngu u ne u khlam sngap u ndai u Jisu lo ong ba ngi dei ban ko ngu tang U Blei ndai ka ne ka bor ne ka jingkam jo ki ru ong ba ngi pat ya ka ne ka kandeu te u saitan lo pat ya kandeu ne ka Bible ko ong ba ngim dei ban I je ne ka pyrthei te ka long ka Jingkambor jo ki te na pet bing hang ne ru unong hikai bakrau haka balang ulong o pontiff Roman ka jing tali jong ki jing mut jing berkat namar kata ka dawa ya ka jingshisha pendem bat ka jing sngap jar ka bapura jong ka mon haka balang ha u pontiff Roman ko ba U Blei te ka ne ka Jingkambor jong ka ne ka hima lene ka ne ka balang lene u pontiff uang hane ba ngi de ban pendem haka jing sansar jong ne pontiff lene haka palangi ka ba sansar ma u te lada ka longgum ta kamut hang ne ko ong ba ngi de ban pendem haka bor jo u ko ba pendem ha U Blei te kata ka long ka jing mane ya u lada ngi kongu ya u ya lada ngi kongu ya ki Jingkambor jong u Halor U Blei lene Halor ki baroh Halor ki we ki miam Halor ki we ki balang Halor ki we ki Blei ka Bible ko ang ba ne kambor bat Halor u Jisu Khrist ru ne kambor te namar kane ka ngi hang ne ba ka Jingkambor jong kane ka hima lane jong u ne u pepasi ka long be pyrshah ya U Blei lane kren beiñ Blei lane ya lapik ki ba crow te lalangi shushania tang haka bor jong u pontiff tang haka bor jong u pof te haka Bible ka klam hikai bangi de ban shania ha no breu ande ngin shania haka jing alam jong u ban semukoj haka jing alam jong U Blei hi ka jing de jing kalong be tang bat u Jisu Khrist te sem un yalam yang I mano namar kinu bakam bor halde kilong ki jong u saitan kim de ki jong U Blei ki bakam bor Halor U Blei lani Halor ki we kata kamlong kat kum ka Bible kata kalong bor jong u saitan te hang ne phi ka Jingkambor jong ki dai banga dai bangi ithuh tam dai ke ka bagi kren ma ki te hang ne ru u ong bing kum ne u pop u badon ka porom ka bakrau bat ka balapan kenteu kerdan hadu kata-kata ba dei u breu baret ulong kum U Blei ka pyrthei te hang ni phi ba ka Jingkambor jong u ba ulong U Blei ka pyrthei bat long ru tang u baret dei u bakrau dei ka Bible ko ong bangi de ban long kum u khna dei de ban long kita ki ba ret lene kum u shakri dei u ne pupat u pynkhraw ïalade wan Halor U Blei ru Haniru pynkhraw ïalade ong ba us marwe jong ki bangej ha U Khrist te manu ki balong kita ki sim marwe tang namar ba ungej ha U Blei ulak ban kam kumta ki ba bonul ki nget te ki weru ki long
kila ban long kisim jong Jisu Khrist omdai tang mau kane ka Jingkambor marwei kalong ba wilai pyrshah U Blei lani kane kam ya hap kat kum kamon U Blei hane ukam ba ulong utau rang ba jong kisim ro ubadon ka bor ka badap te hane namal kane ka daw ka ngi haka Bible lani ngi haki social media ngi haki jingalang udai mau ubah khmat nor balai ukam bor kumaka Bible ko baru sensar Halor jongki ki sem jong nek pathairu kin ko ngu ya kumbaga Bible ko hendai ka jing syukur ka don au ba syukur ka pethei aneru ong biang kumne uni upup Nicholas ulapan bena ya ka jing khot Blei lapan scam da Constantine ya upup uba namar ba long Blei la ban bishar da ubreu te hangne phi ba kane ka jing kam ne ka jing kam jongki ne ka jing khot ya upup kum U Blei namar ki ong balapan scam da Constantine te kata te kalong ka jing kam ne ka jing perangkat pa U Blei te kata te kalong ka jing kren beiñ Blei ne ka jing kren ki eke ba khrau ko ba ka Bible ko ong te hangne ko ong biang ki nong thoi shaphang ka konan lo ki ong ba upup pa U Blei ki long gi ju ta udon ka bor baroh habneng berka ka khendeu te kane ka kerkom kam jong u te ngat fai phisau thu hi hang ni ngat fai ka shai ba hang ni ta kane ka konan lo ki ong ba upup ba U Blei ulong ki ju te hang ni U Blei upup ulong kan ba U Blei le ulong ju kata te kalong ga jing syukur ka ba shai te ngat fai perlok phila ba sau thu hi te ngam nganom perlem you know la phingej ne ngej ndei sto ki ba sau thu kin ngej bat kin sau thu ka ba ka Bible kal de pithul pa te hang ne ru ngi ibiang baroh ki kerteng ki balai ha ga jing tho ba khoi la pandan kam au Khrist da ka balapan scam ba ulong Halor ka palang baroh ki ju ki kerteng la pan kam au puf phi hane namal kane da upup ulaban kam hade ba ulong U Blei ulaban long u pa ba khoi ulaban long u ri jong ki breu namal hane ong ba baroh ki kerteng ya ka bala tho ha ka Bible la pan kam au Khrist bat baroh ki ju ki kerteng ya ka bala pan kam laban pan kam ro au puf de laban khod yu puf u Blei laban khod yu puf u Khrist laban khod yu puf u pa ba khoi te ka tal te ka jong ka jing kam ka jing syukur bar ka jing kam ba pynkhraw le Halor Blei pyrngkat le baru Blei namal kane da ban khot Blei ya u le ban khot pa ya u le ban khot ban pyrngkat yu baru Jisu Khrist kata te kalong ka jing kren beiñ Blei le ne ka jing syukur te ngan try hang de pisau thu hi te haneru ong biang pup ulong ubat don buram kata-kata wala pynkhraw hadu kata-kata bat long tang ubreu handai kum U Blei unong mi khmat jong U Blei te hang ne phi ka Jingkambor jong u padon ki we pat kinong yalap ne kinong sensar niam ne kinong penyaj niam ki bakambor ku mau kambor mau namar ki we kilapan kam tang kato kane dei kini pat ki kam da ka ba ki kam Halor U Blei ne ya ka le ka bor jong Blei bat kita perangkat pat U Blei te hane ka pau shai ba kumbaga Bible ka de pithul pa te hang ni fai pisau thu hi perlok te hang ne kalong gum ne ka jing bu bej ber ka jing lum lang ya ka jing kan tho ka jing pen pau ngam shun ya kini ki breu le ne kini ki Catholic Henry nga shun ya ka kom thok ka ba usaitan upran kam pha ban thok ya ki ba de ka pethei te nga ya thu ya kata haki breu baroh om tang haki na malada kim ngej te ai ba kin so thu hi le haki we pat ki ba so thu kin ngej te na mal ka daw ngam shun ya ki hendei ya ka bor thok jong saitan ya ka ba upran kam ling ba ka ne ka bor jong une u puf ne pe pasi na mar hang ni la ong u Jisu wang da ka ten jong pi la pan ksan le na pan ram te ladangi shun te balai ni shun na mar la pan pen ram yang i kat kum ka jing kren jong i la ne ka jing kren jong ki na mar hang ni la ong ba
la IT ka bor sansar o pagan lani la IT ka ne ka bor sansar ha ka ne ka pagan rom ka bakren beiñ ya U Blei ka pagan liba uni o pepasi lani o puf ka rom namar la sop ya ka ka jan ka ba shteng kristan bata ka bor ya ka ban bat ka bor pyrthei lani ka bor jala namar ha ka ne ka daw ngi iba ka jing sansar jong ka kalong siteng kristan ba siteng ka bor sarkar lani ka bor jala lani ka bor politik ni la ban yu i namar ka ne ka daw ka don ka jing shukor ya ka ba usoitan do pulan kam ha ka ne ka pagan rom amdai bang asyun ki hendrei ithuh ka jingshisha te kita ki pasang thu kin so thu te hangneru ane ngadon ha baroh bat halor baroh kumba U Blei hi bat nga unong mikmat jong U Blei idon baroh ar ka we ka jing long rinti bat ngala ban le jan baroh ka ba U Blei ula ban le nga te habang along halor baroh nga i kumba kane ka tao ngala ban long halor ki Blei baroh te hangne phi ba ka jing kam bor ka jing pyrngkat ba U Blei hangni phi bau ong bang ngidon baroh ar ka we ka jing long rinti phi bat ngala ban le bajan baroh kum ka ba U Blei ula ban le phi Jingkambor ba ula ban le ta ki bro ka ba U Blei ula ban le ma ula ban le ta ka long ka jing shukor bat ka bor jong u soitan amdai ka bor jong U Blei ne ka kten ka ba kren ne yala pi ki ba pynkhraw tu ma ka ba bil ko naman ne ka daw ki babon ki protestant ne ki babon ki bala mi no naka ki ong ba uni puf ula ban long tau long ile pyrshah U Khrist aga jing long puf baroh ka we da ka ba shimki bat wad ni bat bishar ni pha ya ka jing long baroh ka we ikit ya ka jing kane jong tau numbar ka ba bil ko ong ti kani ka long kat kum ka jing so thu jong kita ki reform lani kita ki protestant ndai om tang maki ki ba bun ki masathu ki ba pule ka bible bat ki ba lap pe ki kam ki ba ka ule ki ba ukam e hane pat ngi ba ka Jingkambor halor ki baroh namar hane wong ba ngi batai ba ka kanhun apostol ba khoi ka Vatican bat pontiff Roman ki bat ya ka jinglong ba khamat ne halor ka pyrthei baroh ka we te hane phi ba ka jing kam baki pat kita ki bro halor ka pyrthei kata ka long ko ka bible ko kren ki ka pynkhraw ko ka bible ko te hangne pat ka long ne ka ne ka long ka jing kai ka bakhadu jongi ya phi to priang ya ka to tho ya ka ha ka jingmut jing perkhat jong phi baroh da ka hukum U Blei ya ka jing pen im omla ban sem hangno hendrei tang haka palang ka atier ka baklan bat ka ba trekam a jong ka jing penim kam day ka way pat hendrei ka ponti fik jong ki roma te hangne phi ba ka jing kam jong ki halor ka jing penim U Petrus hi u ong ba onam don hang hai ru ka jing penim hendrei tang ha ka kerteng U Jisu Khrist hendrei upu pat ong ba tang ha ka balang leni ha ka jing sinsar jong u laban pen ki breu kata ka long ka jing shukor ngin shania ya ka balang ne ngin shania ya U Jisu Khrist ne ni haban shania ya U Jisu Khrist marwe lani shimet om ha ka bor kam jong u ba u pyrngkat de bat U Blei bat ya kata ka balang jong u ba u ula pynkhraw halor ki we ki balang lani ula pynkhraw halor U Blei bat ula kam ba onum don ha kano ka kanhun ne ha kano ka balang ban yo ka jing penim hendai tang ha ka bor jong u kata te kalong ka jing shukor kata te kalong ka jing kren beiñ Blei namar tang ha ka kerteng U Jisu Khrist unu bange cha u la ban yo ka jing penim U Petrus hi ong kata re u pupat ong da kam we pat da ka ba long khong pong ya ka jing kai jong U Petrus te hang ni phi ka jing bakla bat ka Jingkambor bat ka jing shukor hang ni pat unong pun em hi ulong ka jing khang jong ka per lang brot nga long ka jing khang jong ki lang brot hakane ka per U Jisu Khrist om don mano malaban rung lem daya lam da u pontiff pynkhraw batang lada ki aso bat u laban pen em ki breu numaru pontiff Roman ulong u vikar jong U Khrist badu nomi khmat simet jong u haka pyrthei te hangni phi ba tang ha ka jing lam jong u ne u pontiff laban pen em ki breu kata kalong ka jing shukor ya umun sem khoi numar balai ka bible ko ang ba umun sem jong Blei un ya lam yang hi ha ki baroh ba un hikai ma u bat ka jing pedim kalong tang ha kerteng jong U Jisu Khrist om ha ka bor jong ka palang ne ha ka bor jong ka niam laga dai kan no kan niam lane kano ka palang kanam laban pedim yang hi
Handai tang haka jing jong simet ha u Jisu Khrist laban penem yang haka bor jong no bru bakam leni bayalap ula ban yalap handai laban kam haka bor lama ladau kam leni pynkhraw jalde badu blai dia kata kalong gajing skor te hang ni phi ba kajing kam jong u bau pynkhraw jalde badu blai hang ni ong pa u pop ulong unong bisar ha klidu jong ka an jong kari ulong unong ikmat unong bujli jong ukris uba tang ba ulong uling do junom handai ulong usim jong kisim bat utrai jong ki kanrat te hang ni phi ba kane kajing kam kelalong beit pyrshah Jisu Khrist namar balai ukam ba ulong ukli halor ka anjong kari baroh kawe amar kene kadau ki breu ki kongu ya u ada pi peit haki new lene ka pyrthei ka ngopla ya u kemba ka bible ka ong harte kitab jing pau tani une ukuran ki ke pynkhraw maru pynkhraw jadi halor kisim bar halor baru ong ru ba ulong uling do junom hem ka bible ka ong badon tang we uling do uba dehi u Jisu Khrist uta uling do uba junom dei ki breu uba balong ling do junom dei tang U Blei balong ling do junom u Jisu Khrist te hanere wi ba pynkhraw jale ba U Blei namar ba ong ba namar melong unong aplang drot melong unong sumar melong unong penyaj melong unong rep khadu belong uwe pat U Blei ka pyrthei te hang ni phi ba pup ulong uwe pat U Blei ka pyrthei ta kalong ba ula kam la le ba dei Blei te hang ni pat pup ong gum ne pup dei tang unong mi kmat jong u Jisu Khrist dei u Khrist hi ula buri apo ka jing tap ka do te hang ni pup ula kam la le ba dei u Khrist hi kata kalong ba ula pynkhraw le ba U Blei baru kren beiñ Blei te hang ni try episode 2 te hang ni pat namar kata lapan kup pan senget ya u ne puf daka pan senget ka balai tali ku musim jong beneng berka kandau berki jong ki than ki bakam apo namar kene ga ngi gene ka pan senget ka badan lai tali ki cat ya gene ka pan senget la phong ru da kine ki puf ne ki pepasi haka history handai menta kim phong shu ya gene namar ba la ki phong ya gene ki broken kin sa ong ba kin sa ithuh ba la long shisha uta dei menta namar ne kadau menta kim phong shu yagane dai menswa ki phong yagane namar ki kam ïalade ba ulong tau sim jong ka peneng jong ka kandau bat jong ka ba shapo namar shapo ka kandau uniu pepsi kam u pynkhraw jale ba U Blei te hane pat ka jingkali hato uling do map shisha ki pop new shu pen bana la map ki haka bible ka klemikai ba uling do ne mano wala ban map ki pop jongi hende larang shu ya pla parlok namar ba teng nilakum ya bisni ya lorni ne ya don gano ka jing ya ke jing bom de jing mot te ngi pla ngi pan map te ngi la ban ya map para breu handai pan ong ba bangin lek la pop kerpang ha breu ban map pi pop jongi kata kalong ke jing skor berkata kalong ke bom don ha ke bible berkata kalong ke jing skor ke bau setan u pynkhraw lene ke jingkambor jongki ban map halor ki pop ru u Jisu Khrist u klem ai hanoru ya ka por ban map ki pop jongi tang ma u hi marwe te hang ni phi ba ke jing skor ke jingkambor ki ong ba la ai da u Jisu Khrist hem ka bible ka klembong hai eru ba ula ai ya ka bor ban yang hi bangin map ya ki pop jong ki we ngila ban map bang ya ki pop ya ka bang para breu namar bang idon teng ya shun teng ya bisni ndai ya pan map teng ngila ban ya map para breu handai ban ong bangin ngin map chi shai ki pop jong ki ya ka bakila le nginum la ban map ya kata lene nginum la ban map ya kata ka pop jong ki ya ka bakila le tang U Blei ba map te hang ni try pi sing thu la tangi pla tang ha U Blei ha ki breu lene ka por jong ne u breu pakam ïalade ba u wala ban map pi pop kani ka long jing skor te hang ni try pi thu la pi thu te nga tenganom pen bor no ban ngai ye kani ki baroh ki ba ka pule hang ni indai pen thu hi te hang ni pa la ong ba uni upuf udon ka bor ban kelai ka por ban pendu ya ka an ban pendu ya ki baroh wat ka hukum u Khrist ru namar kene daw leng lek pulih ni Daniel holong ba nyewot kur ka arpsan utbu ban kelai ya ka an pada ka hukum tahi ule te namar kene daw kwe kinum la ban le gene de uni ule namar kumba ka bible ka dap kren te hang ne pa kane ka jingkam okpa ba khoj ka bible kam judon
Hai ru ba u Jisu Khrist un khot ya u Petros u pa ba khoj lene ya kino breu kumno play un khot ya u breu pa ba khoj lene u Jisu Khrist un khot ya breu pa ba khoj kade ga Jingkambor jongki kade ga Jingkambor jongki baki kamba ulong u pa ba khoj ne mar u breu boro ulong ba pop don ba hok tang wero te kumno ulong u pa ba khoj tang u play ba khoj te hane episode 2 pite bangalong u pa ba khoj ne u kam unong mi khmat jong Blei ka pyrthei unong mi khmat jong Khrist ka ba ngamut ngalong u Blei ka pyrthei namar kne ka dau ke ang ni I ba la phio sngau ya ne ka kantin ku pa ba khoj e ka jing mut jong neu pepasi te neu puf ka ba mut ba ulong u Blei ka pyrthei te la ngi mane u ngi nge che u ngi kut ka pa te u la ngi khot burom me u ku mu tau u pa ba khoj ne ku mu tau le holy father te ka ta ka long ka jing tu ko bat ka jing pyrngkat jong ni pa du Blei Hendai ke Bible kamju ong hai eru pan khot ya ki breu u pa ba khoj lene hai eru te kene kalong ka jing kai kla lene kene ka jing score jong u saitan ha ki to ki breu ki bom tip hendai phi la pi tip padam khot shu yu khot yu tang u breu lene khot yu tang ka kerteng hendai wat yu khot ku muta u pa ba khoj namar tang u Blei ba khoj kata ka kentin u pa ba khoj balai ngim so thu kalong ba sai tang u Blei ba khoj balong ukupa ba khoj omdei ki breu omdei ban pynringkat ya ki breu baru Blei te hang yang episode 2 ya ladam satu te nganom pan pori no pan ngej ndai tangi tagi bangej ne pa namar hane William tendaro wang namar omla ban ya lap yo Khrist lamda ya lap ya unong nilep sha yo Khrist kata kamut kita kiba ka jing hikai lam le jongki ka jing le don bor jong ka white lam ka pan bor ban pan lip ya ka jing hikai pyrshah jong u Khrist te hang ne pui une William tendaro wang te kane kadang de ha kasne mal jarap sau te kane ka jing syukor kalong kumne te hang ne la reflect puli hang ne ya kane ka jing kren jong une u puf France u ong ba la ju shim kaliang bar la ju atai ni ba namar balai namar u ong ba ula ong ru ba om dei ban bataya gano ka niam kat kum ka niam ka babaklang bat baroh ki niam ki long ki jingshisha te kane ka jing thmu jong ne u pe pasi ne ka jing syukor jong u ko kalong ba ngim dei ban khot ya kano ka niam ka babakla ne ka niam ka bom shisha dei baroh ki niam ki jingshisha ka jing mu jong u te kata kalong ka jing syukor ato in khot ke to ki in khot ki Hindu in khot ki Muslim in khot ki we ki niam ki jingshisha namar kim ngej u Jisu Khrist kilong ki niam ki babakla ke ne ki niam ki syukor namar kene ka u ne utmu bet ban penyedai le ban penyajan baroh ki niam namar balai ukwa ban sensar baroh ka pyrthei to maka Bible ko namar kene ra syukor ya ki breu uklam ya lap ya ka jingshisha andai u thok ya ki bakin ngej u ba namar hane ke ni hang ne ba namar hane ke nyu ong ba baroh ki niam ki dei ki lenti U Blei te kata kalong ka jing syukor namar baroh ki niam kinam la ban poi U Blei lam na kim kin ngej ya ka jingshisha jong u Jisu Khrist dan kin bot ya ka lenti jong u Jisu Khrist ki niam Muslim ki niam Hindu ki niam ki pagan ki babon jat kinam la ban poi U Blei dan kinam la ban poi ya ka lenti U Blei hendai tang hau Jisu Khrist hendai kene kalong ka jing syukor jong ne bala kren hang ne te baroh ki niam ki dei ki lenti U Blei nginam la ban ong ya kata lene ban ikai kumta ya gibreu hendai kene de jing syukor hang ne ong une pu Francis ong ba U Blei u don tang wei bat ki niam ki long kum ki tin ki lenti ban poi U Blei ta ka jing syukor don ki badai ki Sikh don ki badai ki Muslim don ki badai ki Hindu don ki badai ki Kristen hendai ki de ki lenti ki ba pher don tang ka wei lenti u Jisu Khrist hendai kene de jing syukor kane ka jing ong jong upo Francis ula ong ha kane ka jing lang ha ka we kan hun ki samla ka bala long hang ya ka pa kala long ha ka por pa ula le jong ha Singapore te kane ka long ka jing syukor par ka jing hok jong u ba u ong ba baroh ki niam kin poi U Blei te hane perlu kalakut te in saya siapa sebagai pada video ha koi ko te kulish pun di video